paralok, ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba sa shisien u la pynïashem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi paidbah ha kaba kum kane ka por. Te ha kaba nyngkong ngi pynpaw ïa ka jingpan map sha phi paidbah, lehse ka dei ka jingsngewthuh bakla ka jong ngi lane lehse ka dei ka jingbym biang ka network ha ka por kaba ngi ïakren. Ngi dang mut ba kine ki arngut ki dei shipara bad ngi dang kren hi ruh ha lynti ba mo ki ju jia kum kine ki jingjia ba ha kajuh ka ïing ki shipara ki ïatymmen lang, kim ïaleit briew, hynrei haba lap pat ba ki dei shi kmie shi khun, kane ka jingjia ka la pynkham pang nud shuh shuh ïa ngi namar ba haba peit ba baroh arngut ki la ïatymmen lang, i kmie ha ka por mynshuwa por ba u khun u dang rit, i dang ri, i dang sumar, mynta pat ki la ïatymmen lang baroh arngut. Ki shem jynjar bapli, mynta lei la ar snem ki la shu thiah namar ka jingpang kaba shyrkhei kaba ban ïa ki. Te ka long shisha ka longïing longsem lehse sniewbok ba kum kine kiei kiei ki wan jia. Te peit ïa ma phi paidbah, khublei shibun. Bad sngewbha sa leit peit lem ïa ki, ynda phi la dep ban peit ïa kane ka video, ka jaka sah jong ki ruh kam jngai, ka dei tang te hapoh Rum Mairang. Khublei shibun. Khublei phi mo. Khublei. Ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la pynpoi ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Hooid, ngi sngewkmen ba U Blei u ïalam ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Hynrei ngi pynpaw ruh pat ka jingsngewsih haba ngi ïohi ïa phi. Ngim nang shuh ban mutdur kumno kumno, mano ba shet, mano ba tiew, mano ba ai bam, mano ba ai dih ïa phi. Kumba phi la pynpaw ba naduh ki por ba dang khynnah phi mad ïa kita ki jingeh ki jingjynjar, phi la ïatymmen lang baroh arngut kumba phi la pynpaw. Te ma ngim kwah ban bun ïa, ngim kwah ban bun ktien. Te to shu ïathuh phi ngi. Ka jingjynjar haduh katne, naduh ka sngi ba nyngkong te ngi la ïaduk, ngi la ïakynduh lypa. Ki shu ïa burom ki briew ban ïoh jaka ban shna ïing, ban shong ïing kumto em. Ki shu ai paralok kumto. Ki briew shu shna ha ka jaka jong ki briew hi ka ïing. Te i pa ruh i la phet noh, i la leit mei nah noh da kawei, im sah ryngkat shuh bad ngi. Te i la shu busa, la shu bylla, la shu ei ei noh sa tang i mei marwei. Ynda wan na lyngkha ba leit bylla sha jong ki briew kumto shu wan kit bad ka dingïap ha ïing. Katba i la ei khyndiat khynsoit ïoh ban thang ïoh ban ei. Nga ruh ba nga dang khynnah ban leit thoh dingïap ruh ngam pat lah, ngam pat tip. Ym pat ïoh khaw, ym pat ïoh ei ei, ym pat nang bylla, ym pat nang ei ei ma nga te. Mei kumto i shu leit pan dawri hadem kumto, leit bylla lyngkha kumto. Ban shim pisa te ym shim re, shu shim dawri hadem kumto, shu wanrah dawri hadem, shu dung hu thlong. Te mei sa pynshet ja pat da kata ka ja hadem lung pat de ki ong. Kin myndai ka ja hadem lung. Pynshet uta ngi shu ïa bam uta khei bad jhur ja doh ki jhur ei ei kumto jhur khlaw. Te shu bam lang uto jhur ba kata ka ja riew hadem. Shu pynshet kumta i mei shu pynai shu bam. Ta ngi shu ïa heh hi suki suki, shu ïa im kordit, shu im jynjar ta. Nda nga la ïoh 15, 16 snem to nga la nang ban bylla ban kit nong te nga la leit bylla nga la leit ei kumto. Te ngi la ïoh, nga la kham ïarap hi i mei mlu mala. Ba i la kham aram hi khyndiat khynsoit i mei im la trei shitom shuh kumba mynshuwa ba i dang trei marwei te. Nga la leit bylla bud kali kumto, nga leit thep dieng, thep dieng sawdong ha kali jong ki briew kumto. Don ki ai 70 tyngka shi kali, don ki ai 80 shi kali mynshuwa. Leit bylla thep dieng kumto. Te shi taïew taïew kumto ki la ïasaid bai bylla, nga la wanrah nga wan ai hi mei. Te nga la nang ban ïa kali. Te nga leit bylla ïa kali hi noh. Nga leit bylla ïa kali hi to. Suki suki nga nang pynlang pynlang te pisa la lang pisa kumto. Ïoh ban thied ïa kata ka jaka. Ïoh ban thied te i nongrim ïing. Te ngi sa thied noh i jaka la jong. Te ha kata ruh ïoh ban thied i jaka la jong, ban thied ta ka ding ïing pisa ym pat da pisa. Dang jynjar hap bylla shuwa. Hap ei ei shuwa. Te la ïoh bylla la ïoh ei nangto ïoh thied dieng ban shna ïing ban ei ei kumto. Te la shna ïing la ïoh hi jaka la jong te kha la kham sngew biang hi. Ym long kumba sah ha ka jaka jong kiwei te la ïoh sah jaka la jong la kham sngew im hi khyndiat. Te nda lah nangto pat de katno kumto ïoh sa ka jingshitom i mei. Shitom i mei, ïoh ur i mei. Nda ur i mei, khot ka kjat. Da khot ka kjat. Khot ka shangrang. Khot ka nangne na poh shangrang. Te ha por ba ïoh ur i long khlip shane shadien kumto ïa ka kjat. Te i tan kynsan kynja kjat shane. Ka lait kane ka mat khohsiew tbok. To la dap ar snem i mei. Te sa nga pat de ha ka jinglong briew bym biang, por ba nga leit nang ïaid nangne na kpei, nga leit shi jong jaka te jingbuh um. Kpai sa kata ka jingbuh um ïa nga pat de. Phlain nangta ïoh lympat nga ha jingbuh um. Kheiñ kane ka shyieng seng skhem nga nangne tbok. Ta. Ni ngan leh kumno kumno, mlah khie mlah ïeng shuh. Wan i mei i shu patan na kti, mei sngewthuh da ka tdong ban ïeng mlah, i sngewthuh da ka tdong, wan jut ïa nga na kti, nangto jong um. To long naduh kata ka por hi kein phim lah shuh ban ïaid. Naduh kata ka por ngam lah ïaid shuh. Ta. Te haba kumne pat mynta mo, ba phi ïa don baroh ngut kumne, ba i mei baroh ngut phi ruh ju thiah, i mei ruh ju thiah. Te mano ba bylla ba sngi, mano ba ai bam ai dih pat? Mynta lei ba ngam nang bylla shuh, ba nga la shitom ïa la jong em. La lut u khaw ration te, shi don kine ki marjan marpa, ki paralok, ki parajuar, ki wan ai khaw, shi tin, ar tin, kumto, don ki wan ai jhur, don ki wan ai phan, don ki wan ai pathaw, kumto. I shu ïoh shet dei ta. Tang ong kane ka jingim jong nga ka la wan tyllep biang u lyoh ba dum. Dum. Kumba ka por ba ka dang khynnah mynshuwa lei ba. Li. Ka jingsngew lang ka jingsngew ba lang ka. Ka li. Mynshuwa la la. Ka jing. Ka la ka jingjynjar. Ka wan tyllep biang sa shisien ne ka jingjynjar. Mau ba. Sngew ba la. Ka jingdang ka da pyrkhat. I la shu ban shu ïap i ban im. Shu ban kai shu i. Ha ka por mynshuwa nga la nang ban bylla ban kynnoh nga la lait ne ka jingjynjar, nga la lait ne ka jingeh. Mynta ka wan tyllep biang kum kane ka jingjynjar. Ka wan ban biang kum kane ka jingkhuslai ka jingjynjar. Nga ruh ba ka jingsngew rar. Nang shu ban batai. I long kon swet haduh mynshuwa hi, haduh mynta ruh kumne hi. Sa i mei ruh ban trei ban ktah im lah, ban ïaid ban ïeng im lah, i shu thiah, i shu shong ba ïa poi jingthiah. Ka jingisynei, ka jingimlung ngan leh kumno kein. Ïa na i mei. I mei hoi. Teng teng da la am khot am kyrha kumto am shipang shipang i ta mo i mei i sngew blaw sngew kynjah ba i shong pok dong ta marwei ta. La khot la ïa teng teng la ïoh kren dom i mei. Balei kin shu khot shipang shipang. Ba ngan nang trei kam ngan nang trei jam. Teng ngan da pyrkhat pat de ni ka jingsngew mlung. Ai ki mei bapli kynrad ba la tymmen. Tin leh kumno kein. Hap ban khot, hap ban kyrha kein. Sa la phi ruh ban ïaid ym lah. Sa nga ïa lade ruh ba ngan ïaid ba ngan leit ngam lah. Hap kyrshan u ding shluk shluk. Ni ka jingsngewsarong te ko ba. Teng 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 ko ba shu la shu pyrkhat ha lade. Balei ka Blei um shu shim noh baroh arngut bad nga bad i mei. Ban pynjynjar hangne. Nga kwah ba ngin ïa mih ryngkat beit kein. Ha? Kat kane ka jingjynjar kwah ban ïa leit ryngkat beit kat kane ka jingjynjar. Lada la khlad i mei mano ban peit shuh ïa nga. Mano ban ïakren shuh bad nga. Mano ban ïakren shuh. Te ngan leit shuh ma nga ruh i mei mano ban peit mano ban jngoh. Ka jingsalang ka jingwaran ka jingjynjar kein noh. Ym don ba ïohi, ym don ba tip mano mano. Tang U Blei ba na jrong hi ba tip, tang U Blei hi ba ïohi. Mat pynïaid hi nongthaw katba u i bit katba u i man nongthaw. Ngi briew ym lah leh ïa shuh. Mynshuwa por dang khyllung dang trei tang i mei marwei. I shu pah, i shu bsa i mei. Nga shu ap beit, nga shu bam beit. Nga shu tip tang ba thngan, hynrei ngam tip kata ba i mei i ïoh na ei, i wanrah na ei, ngam tip ïa kata. Ynda hadien nga la tip, nga la nang ban ïatrei, mulu mala khyndiat ban ïarap kam i mei, nga la ïarap kam, nga la ei ei. To nga ong ka la im. Mynta pat ka jia sa kumne shuh shuh. Ïa lade ruh khot, i mei ruh khot. Mei ruh ym nang ïaid, nga ruh ngam nang ïaid. Ani ka ong jynjar ka wan ban arsien laisien. Wow, ko jingim u shu ong. Ka jingsngewsat kat kane. Ym don ba tip, ym don ba ïohi mynno mynno. Nga dei ba ngan ïarap lem nga kan ngan shim ti na ka bhah jong i mei ba la ïarap ba la trei shitom mynshuwa ïa nga. Ba la pynheh pynsan ïa nga. Ngan shim ti sa nga kan mynta ïa i mei pynban jia da kumne. Plak. Ka dei ka jingjynjar ka jingshitom ka wan lap. Shu dap tang ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai shi lynter ka jingim. Ani wow shu ong. Ani. Mynta sa ka pisa ruh ba ngan leit phah sumar ïa kane ka kjat ruh ngam don shuh. Nga da dei ba nga don pisa ngan da leit phah sumar nga dang lah hi ba ngan trei ba ngan ktah nga da jem kane ka jingshitom em. La ong ban leit sumar hynrei sa ka pisa ruh ban leit phah sumar ngim don. Tang pisa ban bam ban thied khaw ban thied jhur thied jhep ngim don. Te ngan leit phah sumar da kaei keiñ. Wow ko ba ka ong jynjar ka ong waran kat kane. Nga ong wow ko jingim jong nga. Ym don ba ïohi mynno mynno. Wow ko Blei nga shu ong. Tang Blei buh, tang Blei buh tip ban shu ïarap lem ban ïa kyrshan lem. Nang pyndap nang pynbiang lem tang nongthaw lada u nongthaw un ym pyndap un ym kyrkhu bad nongthaw ka mut. La ïap artat ko ba ym im not ra. Phi long kumno? Kyndong ym nang ïeng ym nang ïaid. Ym nang ïeng ym nang ïaid. Ym nang ïaid shu pa da kjat shu dih da kjat shu ksait shu ïoh bam malu mala malu mala kan. Ka bam na ka mluh ba khuslai pun la khuslai palat bun kong khuslai. Ka kwah ka jang, kwah ka jong, kwah ka ai, ka kpoh ka thngan. Pyntrei pynymnang, pynlei pynymnang, tang ka mut nga sngewsih la dong ka dong sngewsih. Ka bam ngan ïoh. Haba ïoh i bam nga ïoh, haba ngan ïoh bam nga rin ïoh nga shu shah chyndet. Nga da ïoh chet nga ïoh tu nga ïoh bam nga ïoh san. Ngam ïoh bam ïoh tang ka ja man man. Ta te sene ki lok ki pynthied ki chini ki pynthied ka ai ka ai. Te ong te ïathuh ïa ngi phi kwah bam aïu mi te ong. Ha. Phi kwah bam aïu te ïathuh ïa ngi. Kwah te kwah ka nyu la khit lu khai. Em phi kwah bam aïu te ïathuh ïa ngi. Nga kwah ka ruti ai, kwah ka. Kwah ka ruti ka um soh ai, kwah ka ai. Ong me ka bla ai ka ta thi srong nong ka kwah lut la dong ka dong. Le le re ta. Ka soh ka pai ka ai ka tang ngan ju pynku. Ngan ym don bai thied tat ka ja mo ngan bam ngan bam ka dang tat ka ja. Doh la ka tal ka nong ngan ym ïoh ban pynku lut tat tung tat khong si bai mang ka ta. Ka doh la slem tang ka ktung ruh phi ong ka ktung tat khong ruh la slem ju ïoh re. Le le re sngap. U Blei don ryngkat bad phi. Nga sngewsih ka ong khuslai ka ong chempap ka ïung. Nga don wei khon wa haduh bun da khot ka jat bad khon bad kmie nga don ym nang ïeng don ym nang ïai lot. Mynsngi nga da thied marwei nga ong ne Blei u sngewsih ïa nga la u sngewsih ïa nga ym shim noh. Un ym shim shu sah ka dit ka dit no ma. Ha kaba nyngkong ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ba U Blei u ïa pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. La slem ba ngi la ïa phone mo. Ha kaba khadduh ngi la poi te ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Te kyrmen ba ki baroh kin ïaid beit ki ïa ryntih, ngi kyrpad ïa ki paidbah kiba sah kylleng kylleng sngewbha wan peit lem ïa i mei ïeit. Tang ka bam im ïoh wan bam kdang, i kwah bam soh, i kwah dih um soh, i kwah bam kane katai. Wan peit lem ïa i mei ïeit ha kane ka shnong Nongdom. Na ka liang ka jong ngi ruh ngi pyrshang kat ha jinglah i bor. Te ngeit ba kumba U Blei u ju kyrkhu ïa kiwei pat ki riew tymmen, U Blei un kyrkhu ruh kane ïa phi mei ïeit mo. Mo. Te phim dei ban hoi ha ka jinglong briew, ngim lah ban ker ïa ka jingsngewsih, ngim lah ban ker ïa ka jingkhuslai. Tangba U Blei un ym ïehnoh re ïa phi mo. Mo. Te ap kat kren biang ngai tu. Te ngi te ngim don ei ei ba ngin ai ïa phi, te shim tang kane. Kane ka dei tang ka jingai ka barit ka jong ngi namar ngi ruh haba ki briew ki la bun ba ki phone kiba ngi leit peit ngin ym lah ba ngin ai bun ïano ïano. Ngi kwah ban ïa itu ruh pynkot khyndiat, itu ruh pynkot khyndiat. Khublei shibun, shi hajar nguh. To khublei phi ruh to. To khublei. To khublei. Te katu kaba ngi ai kam dei ka pisa ka jong ngi, ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba ïeit kiba burom ïa phi bad i mei jong phi. Bad ka dei khamtam ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Bad tang kawei ngi don ruh ka jingkyrpad ba katu te buh, phi tip kham bha ma phi kaei kaba phi donkam ha ïing ha sem. Kane te kyrpad lem ïano ïano ba don khynnah nga tip don ba ïing. Kane pynthied um soh, pynthied kait, pynthied soh lem i mei jong phi mo. Da ka mynsiem ba sngewrit ngi kyrpad ïa phi ba. Khublei ko Bah. Nang leit suk nang leit san bok nang leit san ïa khlaiñ phi mo. Balei phi ïap? Nga sngewbha ka jingwan, bad ka jingwan jingwan jong phi, bad kane ka jingwanrah ka jingjar jong nga. Tang lei lei. Ba phi ruh don bok ïa shah ïa khlaiñ. Don bok kiba ha ïing ha sem jong phi ruh kin ïa shah ïa khlaiñ, i mei i pa jong phi ruh kin shah ïa khlaiñ mo. Phi la wan peit, phi la wan jngoh ïa ngi kane ka jingwanrah, kane ka jingjynjar. Te Blei un nang sumar ïa phi ruh kumjuh Bah mo. Te ngi kyrpad ym tang ba ki paidbah kin wan peit ïa phi. Hynrei ngi kyrpad khamtam ïa kito kiba don lad don lynti, kiba nang khamtam ban sumar, ban phone lem ïa ngi, ban pynsumar lem ïa ka kjat ka jong i Bah, khnang ba da la kumba ong i Bah, ngam kaw ka rta ka jong nga kam pat dei ba ngan shong. Ka dang dei ba ngan bylla, hynrei ba ka kjat pat kam long, ka la kut te na kata ka daw. Te ngi kyrmen beit ïa kaba bha mo Bah mo. To khublei shibun, khublei kyrkhu, khublei kyrkhu ïa phi mo. To kaei kaei baroh kaba ngi ïoh ban leh ha kum kane ka por kam dei ka jinglah ka jong ngi, ka dei ka jinglah ka jong U Blei, ka dei khamtam ka jingkyrkhu ka jong ki paidbah mo. To, to, khublei shibun. To. Ngi leit noh ngi mo. Leit noh ngi, khublei. Phin leit noh ruh. Te ngi la ai pisa ha i Bah. Te ba phi kwah bam soh, phi kwah dih um soh, te ngin sa phah thied ïa phi mo. Khublei shibun, U Blei ka jingsuk don ryngkat bad phi, nang shait nang khlaiñ mo mi ïeit mo. To nang duwai lem to. To ïa ngin ïa pynlong jingduwai shuwa, shuwa ngin leit mo. To.